lada pi yap no bat pi poi hakmat ublai bat ublai ukali pi balengan syai pi ban rung shebneng pinjubab kumno ya ublai berkat hima pi halade chapang kene ke jingkali hagane ke video dongin page bat snap chapang ka gospel ka ai ka gospel ka content gospel ka wan na ka content gurik Eugelian ka bumut good news balai kalong ka good news lane kata ka khubor bapha ban snuthu ya kata ka khubor bapha nidon kam ban snuthu chwa ya ka khubor besniu kumta ka ai kata ka khubor besniu ka khubor besniu ka long ngi baro ngi la lepo bat kumta ngi la du le no ai ya ka burom jong blai namar ka pop ka jinglong janai jong ka ne ka perthei ka la du no namar ka pop ki jingjot jingpra jimpang jijitom bat jing sniu baro ki manja namar ka pop ngila hap ban yap no namar ka pop ngila du no ya ka burom jong blai namar ka pop ngila de hok ban challenge shop cha du jo ka jingkali ka long ka ai ka pop ban jawab ya kane dongin pai cha jing sedang baro kane ka long ka khubor ka bakong sam tam ye phi bang yo sneu ha jing im jong phi namar ka bom jukut jong phi ka chong ha kane ka khubor ba bha namar ka ta ka daw yai snap bat yai snap ya kane ka khubor ba bha ha du bakan da long do long snam ha jing im jong phi ha ka ba meneng kong ublei ula thau ya kane ka perthei barula thau ya ubriu barula bu ye u ha ka ta ka kper baro ki jing thau ki long ba bha bat bajanai sudah klem jing pang jing sitom bat klem jing yap ula ai ya uni ubriu ka hukum bar ula kular ye u ka jing imbam jukut lada ubat ya kata ka hukum bar ka jing yap lada upun khen ya kata ka hukum hanrei uta ubriu utam sneng ya unong thau jong u ubalong ublei ubam ya utau so bala adong bat namar baula tam sneng namar jong tau ubriu beneng kong jong khun benriu ka pop kala yo rung sha ka ne ka perthei rengkat ka jing yap dan ba ka pop wei pa wei ubriu bala kha na ka pateng jong tau ubriu uyo pateng ya kata ka pop ten rai bat namar jong kata ka pop ten rai ngi ki briu ngimla ban nam lepo bat ka perthei jong ngi ka jot ka pra ka jing pang jing stom bat ka jing yap ru ki long namar jong kata ka pop ten rai tika ei ka pop ka long ka jing balat hukum ka ei ka hukum Jisu ula kentup lang ya ki hukum baro hakine artli bar kita ki long ka banangkong men it ya utrai uba ublei jong me da ka donut jong me baro da ka mensem jong me baro da ka jingmut jong me baro da ka bor jong me baro ka ba men it ya la upara marjan kumba yala de mano na pring jong ni bala ban bat ya kine ki hukum kumba ka ktenu blei kala itu shai omdon u weiru ubahok omdon ni baro ngila lepop da ka bangi kren lamler ni bitar ya ki wei ni tu ni ikwa ya ka jong ki wei ni pej da ka jong kwa trai la nengi klim ha ka donut ngimburom ya la ki kmi ki kpa ha ki por baro bat ngimbu ya ublei kum ubanang pong ha ka jing im jong ni ka ktenu blei ka ong jar uban sumar biang ya ka hukum baro ka wei hanrei unjen thut tang ha i wei ula jalong ubar remno naki baro kata gamut ladangi lamler chisen ngilapan kenya ki hukum baro ladangi tu chisen ngilapan kenya ki baro ladangi pedda ke jingkwa brai ban ngiklim ha ka donu tang chisen ru ngilapan kenya baro ki hukum kane ke de standard lane ka kardan jong ka hukum ublei baru blei un bishar ya ukun benriu yang ni baro da kane ka hukum ba khut jong u lese pi ong kane ka standard kalong ka ba batla da kalong shisha kumne te onom don uba hok uweru hoy kapten ublei ru ka manjur ya kata omdon uba hok uweru omdon ngi baro ngi long ki bala sharem hakmat ka hukum ba khut ublei bat hakmat jong u namar ki jing palat bat ki jing rengkang jong ya ka bat kumta ngila de hok ban challenge chop chandu jok ublei ulong uba khut uba hok bat uba bishar hok namar ba ulong uba khut uba hok bat unong bishar uba bishar hok ublei ubitar halakasni
Ya unong le beman. Henrei hakaju kepo. Ublei ulongru ubadap kerhai kejing it bat kejing isen yengi kinong po. Namar kata kedau ula pa ila ujong ukun. Ubalakha om nakapateng jong Adam. Om nakata kapateng benriu kabakapop tenrai kahiat pateng. Henrei ya ulakha dakathei soti. Hoi ka jingkha nakathei soti kalong kabakongsan. Balai namar lada ya lakha nakapateng benriu jong Adam kamut lakha ya hakapop. Henrei ya om shem lakha nakapateng jong Adam. Om shem lakha ya hakapop. Batkumta ulait nakapop tenrai. Ulong ubakhuit na du ka jingkha ya shem la don pop. Bat ka jing im jong kalong ka bakhuit. Ukongu ya ka hukum ublei habaro ka jing im jong Banamar ba ulong shisha ublei. Bat ulong shisha ubriu hakaju kapor. Ula ban long unong siuspa bat unong penim jongi. Ukongu ya ka hukum ublei na ka benta jongi. Uyat sya kedeng pna bat usyayap kejing syayap ke ba syarkai hadu kata-kata halor kedeng pna na ka benta jongi. Namar ya uta ubom syamlatip ya kapom. Ula penlong kapop na ka benta jongi. Ngi baro kumkin langbrot nila sakma. Nila paino uwei shalaka lenti. Te ublei ula bu halor jong ya kejing bom hok jongi baro. Namar ukrisru ula syak shitom chisen namar kipop. Uba hok nak benta ki bom hok. Knang ba unyo yalam yengi sya ublei. Ublei ula bu ya kapop jongi ha ukun bamarue jongu. Jesu Kris. Barula iPad hangi ya ka hok jongu. Usa ya kapop jongi ha udeng pna. Jesu Kris uyab badu mipat ha kesengi kebalai na kebenta ban penkesan yengi hakmat ublei. Ban pelait yengi na kejing challenge shop chadujok. Namar jong Jesu Kris ngin light na kabor jong kapop. Da kabangi syanya ban ngej hau. Namar jong ngidon kejing kermen jong kejing mipat bat kejing imbam jukut lamba kejing ngej jongi hau. Kane kalong ka kubor babha. Ka kubor jong ke jingkermen yang ngi kiba pop kiba rem kiba jot bat kibal adei hok ban poi sya dujok bat kalong ka kubor babha ya baro kat kiba kloy ban pediang bat ban ngej yaka